Kublaya piki paralog ki baju pe ya ganega YouTube channel ka jongi mentagas ngi ka alfu santari uyayong daga jinga trilang rengkat baru malaria technical supervisor juga kadar sinong lekro si anal diplong kum ka jinga ke ya ka world malaria day nyora safi ya ganega program parai para sinong para thau ni im hakis ngi ki ba ki ba jenjal namal kani ka jingpang klam COVID-19 lani coronavirus kabala sala ya kapal thai barok kawai barkum juru kabala yo ban besuk li hakane kari ka jongi para lok bain ini apai kindiat menta sapang kawai ka jingpang kata ka jingpang kadai ka jingpang malaria lani kisyo Kublai Shibuni pi baro la wanra IP ke kubor na ka office jong district malaria officer West Kasir district shi benta bonreke ya world malaria day ajar atho ban batai ya pi khindia hang jingpang malaria bat kumno bangya ta ka jingpang malaria lani ka case ori kadai ka jingpang ba pen saphrian na kiskan projong kenthei ki bangi khot ki anopheles mosquito balada shim khya bha kala hon poi shadow ka jingya ki dak ki shim jong ka ne ka jingpang ki long ka jingship le so kret khakle khamet bat sampre lada pi don ki ne ki dak ki shim pi la ban phak test bat ban yo jing suma na ki hospital sarkar ki CHC ki PHC ki sub center bat na ki asha ki badon hagi shnong jongpi ya kini ki test bat ki noi pila ban yo klem na don kanu kanu ka jingseu pila ban yana na ka ne ka jingpang da ka ba ki thong ki sokti ki bajrong kati ban lai na ka jingsha kan tha hagi skan perjong bat da ka ba pendan kam ya ki musri ha ka por thia what am I la ya ki skan perjong bagi kha peleng haki jaka balang kum haki tiang ki bom pendan kam shu kum ki borti ki bilot ki tayar bat ki tok lajer ki pungum ki pentha kba ki wadoi bat ki nala ya ne kat bala ben penjengai ya ki sem masi na ki jaka ba pisa bat penkhoi ya ki saudong saukun jong ka yeng jong pi na kalian ka sarkar ni don ki field staff joni ki bajulai haman lagi shnong ban test ban ai dawai la don bayo ya kani ga cintang ki don ru ki jingera ki ba kenthum ya ka jingsam husri LLIN ba ka jing spray DDT haki shnong ba kani ga jingpang ka khamjur ni belai ya ki dok ha gamusia hagi jaka balangum ban penduna ya ka jing kharoi jokine kiskan perjong lembang ka jinge terelang jongpi berkat terat ka kwat ka khia ila manrat dingkhong ya kani ka jingpang malaria kerben ya kani ka jingkren balengkot kan wanra ka jingmento ya pibaro ki basngap barbayoi ya kani ka video Kublai Shibun Kerteng jonga kadeu pentengan lang kongsit kadeu malaria technical supervisor jonga khar arsenong light crop block manu snema ka arsan tarik uyayong lani April ka perthai bar ko we karakhe bat ka kenmau ya ta kasngi kum kasngi bol malaria de lani ka kasngi ban kenmau ya ka jingpang kisho ka jingkerpat ka ba nakaliang jonga na kwa ban bu hap pedeng jong pi ka longba pin kenmau ikilat jingada bapila banyada na kani ka jingpang kabolong ka jingpang ka bakan rei ba ha kani ka jilla ka jongi sakawe kitu gi bapet ya kani ka channel ki badai na po ka khat arsenong light crop block akwa banbu ka jingkarpat ka jong phila tapi don kanu kadak ka shin jong kani ka jingpang sngo ba ban mi banet mi sha ki asha ki badon po ki snong gi jong phi batru siki lat ai jing smar kum ki sub center bat ki PHC
kum balong menta khar arsenong like krok blok kila duna ba ya kani ka jingpang henre kamang sukhia kalong ba ngidang dunaru sikat dai ha ka baki brio kin smuthu i kani ka jingpang bat ke duna kata ka surveillance ne ka jing wantes nyong ki brio syaki asya kumta ka jing kapat ka jonga kalong pa phinam tiang phinam smiet indala pidon kano ka dak ka sien jong kani ka jingpang sngo ba let me sim gani ka kabu pinat mi seki asa ke badan hapok ki sinong ge jong phe ya ka tes pa ke jing sumar phila ban yo om don kam ban siu ya ke pisah tangkini kublai sibon Go kipat ba. Tong ini ai ke jing snok tilang. Ban bentuk jaj ya ka jing pang malaria. Kum ba ong ka pang pedeng. Balabo da ka World Health Organization. Bentuk jaj ya ka malaria sedang batnya. Kublai sibon.